Ka Nongtlu Eri Farmers Association kawan rak syaki ya katamasa rikunai latenrai ar hajar ar puwe ha ka ar pupra bat ar pandai terik unok pra ha madan football umdan. Endon ki dukan jingbam tenrai ki jhur ki marap ki janrendia ki tiarput tiartem bat ru ki jingrai tenrai. Endon ka yaurai ki jingshat tenrai kum ka jingshat ra kanthei ka shat domahi shat pliang shat masti bat kiwe endon ro ka jingwai bakerpang na ki khon ka right nongtlu wan ban sakhi ya kane ka tamasa